Ki khubor ka Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Frank Motors. The dark is here to rule. Ka IZ Group of Institution Bangalore ka dei ka college ba bha tam na ka bynta ka jingpule nursing bad paramedical course, hospital training, pynïoh scholarship bad 100% ka kam ha ki hospital ba heh duh India bad shabar ri. Na bynta ka jingpule, ka jingsiew kaba rit bad phi lah ban leit ruh ban pule da ka education loan. Phi lah ruh ban shu call ha u number 9774456680 lane 9863526198. Kum ka jingai jingkyrshan ba pura ïa u Bah Ardent Miller Basaiawmoit, uba dang bteng ïa ka jingshah jingit mynta 36 sngi kynthih, ban dawa ïa ka sorkar jylla ba kan pynbeit bad ban bishar biang ïa ka job reservation policy hapoh ka jylla Meghalaya, ka Synjuk ki Seng Samla Shnong Ri Bhoi District ka la rai ban pynlong da ka peace rally bad ban pynbud pat sa da ka jingïalang paidbah kaba sa long ha Nongpoh. Ha ka jingkren bad ki lad pathai khubor, u chairman jong ka Synjuk ki Seng Samla Shnong Ri Bhoi District, u samla Arstone Ryndong Sngi, u la ong ba kane ka peace rally bad ka jingïalang paidbah ka sa long ha ka 30 tarik u Jymmang 2023, ha kaba ïa ka peace rally yn sdang na ka phyllaw jong ka office u DTO Nongpoh bad yn sa pynkut pat ha Muda Shopping Complex Nongpoh. Ngi na ka liang jong ka Synjuk ki Seng Samla Shnong jong ka Dong Ri Bhoi baroh kawei, ngi ïa khot, ngi wer ïa phi sha ka peace rally bad ka public meeting kaba ngin sa sdang napoh DTO Nongpoh bad pynkut hapoh Muda Shopping Complex ha ka 30 tarik jong u bnai Jymmang 2023, ha ka por 1 baje nohphai sngi. Bad ngi la kyrpad ïa phi ba phi sa poi ryntih naduh ki samla, ki longkmie, ki longkpa bad ki khynnah skul ruh kumjuh, na kylleng ba ka dong ba ka thaiñ, sngewbha ban ym sngew nongwei, hynrei ba phin ïa wan, phin ïa mih tylli na ka bynta kane ka daw ba kaba ka jaitbynriew jong ngi ki kynduh, kata kaba dei, bad ha kaba ïadei bad kane ka reservation policy, ban review ïa ka reservation policy ha kaba la lam khmat da i Bah Ardent. Ngi tip ba i shong shah thngan hangtei bad ngi tip ba i donkam ïa ka jingsupport ka jong ngi. Kumta ngi kyrpad rit ïa phi, sngewbha ban ïa poi khnang ba ngin lah ban ïoh ïa u soh jong ka jingjop ha ba ïadei bad kane ka reservation policy na ka bynta ka jingbha jong ka lawei ki khun ki kti ki jong ngi, ki ksiew ki miaw ki jong ngi.